Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Na ka liang ka jong ngi, mo, na ka liang ka jong nga ha kane ka por mynta, nga long nga shim beit ïa kaei kaba wan shai Kharsyngji u la ïathuh ïa da lade tu sngi media. Mo, ka jingleit ryngkat ka jong u ryngkat kine ki seng bhalang ba la pynpaw ka BYF, ka HITO. Na ka liang ka jong ngi hi ngim tip ïa ki seng bhalang, ka dei ka jingpynshai ka jong u hi kaba ngi sa kren ha kane ka por mynta ban pyntip. U ong kumno, u ong ba u hap siew shi katta kumno? Em, em, kum ong ba hap siew, tangba long ka jingïalam ka jong u wan shai ka long ba u ïalam ïa ki seng bhalang ban check hangtei. Te na ka liang ka jong ngi long ngi buh jingkylli ruh ïa u, mano ba la ai bor halor kata ka jing, mo, ka jingcheck ka jong u ïa kita ki kali ban kit syiar, mano ba la ai bor ïa u. Te na ka liang ka jong ngi kan ym don kano kano ka jingkynnoh haba ïadei ki seng bhalang. Hynrei ka jingpynshai ka long ha kaba u hi u la pynshai, mo. Ka Synjuk ki Nongkhaïi Syiar kaba la tip kum ka Meghalaya Poultry Supplier and Meat Retailer Association hapoh ka jingïalam jong u Bah Everest Mylliemngap kum u President, ki la kam ba ki don ïa ki sakhi satar kiba biang ban pynshisha ïa ka jinglum pisa be-aiñ jong u Bah Wanshai Kharshandi na ki kali kiba wan kit syiar sha kane ka jylla. U Bah Everest u la kam ba u Bah Wanshai Kharshandi u la lum pisa 30,000 tyngka na kawei ka kali rit bad 90,000 tyngka na kawei ka kali heh, bad u la leh ïa kane ka kam mynta la ar snem eiei, bad dei tad haduh ba ki la leit ha shen ban pynsangeh ïa kane ka jinglum pisa be-aiñ ba u Bah Wanshai Kharshandi um nud shuh. Ki la kam ruh ba ka jingkiew ka dor syiar ha ïew ka dei namar kane ka jinglum pisa be-aiñ jong u Bah Kharshandi. Ha ka por ba ki leit ban pynsangeh, ki la kam ba u Bah Wanshai Kharshandi u la jubab ïa ki ba u la leit ban lum pisa na ki kali kit syiar da ka jingsynran lang ki lai tylli ki seng bhalang, kata ka RBYF, ka CORP bad ka HITO. Kine ki nongkhaïi syiar ki la pyntip ruh ba la shi taïew eiei mynta ki la dep ban ujor da ka ejahar ha Byrnihat Police Station. Hynrei haduh mynta ruh ki bor jong ka aiñ kim pat leh eiei bad ki la kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban kem ïa u Bah Kharshandi bad ban pynshitom ïa kiba don kti ha kane ka kam be-aiñ. Ka sorkar ka dei ban tohkit bad ban shim khia halor kane ka jinglum pisa jong u Wanshai Kharshandi na ki kali kit syiar ha Byrnihat. Ka Meghalaya Poultry Supplier Meat Retailer Association Shillong ka la ai ka jingpynbna paidbah ban pynshai halor jingkynnoh ba u Wanshai Kharshandi, uba kam ïa lade kum u President jong ka All Meghalaya Supplier and Retailer Association, u la leh be-aiñ da kaba lum pisa be-aiñ na ki kali kit syiar ban rung sha Meghalaya, Byrni, khlem da don kano kano ka jingai bor na ka tnat Veterinary and Animal Husbandry Department ne na ka District Council, ka KHADC. Kane ka jingleh be-aiñ une u briew ka la wanrah ka jingjynjar ïa ki paid ka ri, namar tang na ka jingleh be-aiñ une u briew bad ki seng bhalang kiba u la ai kyrteng ma u hi ha kata ka RBYF, ka CORP bad ka HITO, la kiew ka dor thied syiar ki paidbah ba bun balang bad kiba duk suk. Ka association kaba don ki sakhi bad ki kot sla ban pynshisha halor kane ka kam be-aiñ kaba la ktah ïa ka khaïi syiar ban pynlong ïa ki nongshong shnong jong ka jylla ban mad ïa ka jingkiew dor jong ki marbam. Ba nyngkong u Wanshai Kharshandi u la shah kynnoh ba u lum pisa be-aiñ na ki kali kit syiar ha Byrni. U la lum hapdeng 30,000 kawei ka kali bad 90,000 na ki kali kiba heh. Ka association ka don ki sakhi ba ki kali kit syiar kiba hap ban pyndep ïa ka jingpynsiew kaba pyni ba don ka jingthmu be-aiñ bad ka jingtohkit kaba dei ban leh da ka bor sorkar. Ïa kine yn sa dei ha ka por kaba biang. U Wanshai Kharshandi um don kano kano ka bor ban tohkit lane ban phah siew pisa, ban phah siew pisa. Ka Meghalaya Poultry Supplier bad Meat Retailer Association ka la dep ban buh da ka RTI sha ka tnat Veterinary bad Animal Husbandry Department ban kylli shai lano bad da kano ka hukum u Wanshai Kharshandi u la ïoh jingbit ban check ïa ki kali ban lum pisa. Ka sorkar ka dei ban pynshai lano bad la ithuh ïa u kum u officer sorkar ne u nongap marbam. Hato u la don ki bor ba long aiñ ban ap pathar ïa ki kali kit syiar? Ka jinglaitluid hadien ba u Wanshai Kharshandi u la shah pynsangeh. Hadien ba la pynsangeh ïa ka jingkhanglad bad ka jinglum pisa jong u Wanshai Kharshandi, ba ka dor syiar ka la hiar bad ka jingpyntreikam ïa ki aiñ ka long kaba kham shai. Ka jingthang jong ka association sha ki tnat veterinary bad ki bor aiñ. Ka association ka la kyrpad ïa ki tnat veterinary bad ka sorkar ba kin pynlong ïa ka jingtohkit ba bniah halor ka jingkynnoh pyrshah u Wanshai Kharshandi bad ban jan bishar halor ka jingdon kti jong u ban leh be-aiñ. Ka tohkit halor ka jinglum pisa lyngba digital. Shah ïa ithuh halor ki kali ba la shah khanglad bad ba la shah pynphai ha Byrnihat khlem ki daw kiba biang. Pyntreikam ïa ki SOP kaba shai halor ka jingrung ki kali syiar sha Meghalaya. Ka jingpyntip na ka association kam don bynta bad ki kam be-aiñ jong u Wanshai Kharshandi. Ka Meghalaya Poultry Supplier bad Meat Retailer Association ka pynshai ba ka don ka synjuk bad ka dei ka sorkar kaba ithuh. Kam don kano kano ka jingïatreilang bad u Wanshai Kharshandi bad ka All Meghalaya Poultry Supplier bad Retailer Association kaba kam ïa lade kum u president. Ka synjuk jong ngi kam treh ban ïa kynthup ha kino kino ki kam be-aiñ bad ngi dawa ba u Wanshai Kharshandi u dei ban shah kem bad shah tohkit hapoh ka aiñ. Ka jingdawa ban pynshitom ïa u Wanshai Kharshandi. Ka association ka dawa ba ka sorkar Meghalaya lyngba ka tnat veterinary bad animal husbandry, ka police department bad kiwei ki bor synshar kin shim khia ïa ka jingkynnoh lum pisa be-aiñ jong u. Tohkit halor ka jingdon kti jong u bad ka jingïadei jong u bad ki kali kit syiar. Pynshai halor ka SOP jong ka tnat veterinary halor ka jingrung ki marbam na shabar ban pynshitom katkum ka aiñ lada lap ba leh be-aiñ. Ka jingkyrteng jong ka jingpyntreikam ïa ki aiñ. Ka Meghalaya Poultry Supplier bad Meat Retailer Association ka ïai peit ngor ban pynshai halor ka jinglong jingman jong ki khaïi syiar ha Meghalaya bad kan bud dien ba ki bor ba dei peit kin leh ïa ka donkam ban ai ka jingshngaiñ ïa ki nongkhaïi syiar. Ka association ka pynpaw ba kan ym ailad ïa kino kino ki kynhun ne ki briew kiba khanglad ïa ka khaïi pateng lyngba ka jinglum pisa jubor bad ba long aiñ. Nyngkong nga la mih shakhmat ha kine ki snem kiba la leit, haba ïadei bad kine ki jingïoh jingtip na ka liang ka jong ngi ki nongkhaïi kiba don ka jinglum pisa be-aiñ hapoh Byrnihat. Bad nga la mih shakhmat ha ki por bad katto katne ki nongkhaïi na poh Bhoi kiba nga la ai sha ki media, sha ki press ruh. Hynrei ha kato ka por pat na ka liang ka jong ki ka la beit noh kata ka jinglum ïa kine ki pisa bad ka la kut noh kata ka jingïamih ka jong ngi shakhmat. Hynrei bad ha kane ka sien kaba ar kaba ngi hap ban ïamih biang shakhmat da ka jingkhot ka jong nga bad ka jingïadon ryngkat lang bad ki nongkhaïi baroh ba ngin ïamih ryntih halor kane ka bynta kaba ngi kum ki nongkhaïi ngi mad ïa kata ka jingeh. Bad haba ïadei bad kata ka bynta kaba ngi la ïaid shakhmat ym tang ha ki media, hynrei ba ngi la ïaid sha ki bor jong ka aiñ, ngi la file da ka FIR. Bad mynta ka dang don ha ka aiñ mo, ka ban tohkit ïa kane ka jingïaid ka jong ngi shakhmat hapoh Byrni Police Station. Kata ngim pat ïoh jingtip haba ïadei bad kata ka jingtohkit na ka liang ka jong pulit halor une u briew ba ki la ai FIR. Ka jing FIR jong ngi mynta ka la don hi ka 70 tam. Ki sakhi sha ki pulit kim shym la pan ïa ki sakhi. Hynrei ki don hi ki sakhi ba ngi ïoh ïa dei ba kane ka jinglum pisa kaba phah na kine ki digital. Kata ka ïa ba dei ba kata ka aiñ kan leh ïa u donkam mo. Namar ngi la ai sha ka aiñ. Leh na ka liang ka jong ngi hi ïa kata ka jingshaniah, ka bym shaniah ngi namar ka tip mo. Hynrei pynïasoh hi ïa ngi ruh ba ka dei hajan jong ka police outpost. Tang ba ngi la ai bad shi bor jong ka aiñ mo. Tang ba kin sa leh ïa u donkam. Na ka liang ka jong ngi mo, na ka liang ka jong nga ha kane ka por mynta nga long nga shim ba ïa kaei kaba u Wanshai Kharsyngji u la ïathuh ïa lade ha katu ka sngi media mo, ka jingleit ryngkat ka jong u ryngkat kine ki seng bhalang ba la pynpaw ka BYF ko ka HITO. Na ka liang ka jong ngi hi ngim tip ïa ki seng bhalang, ka dei ka jingpynshai ka jong u hi kaba ngi sa kren ha kane ka por mynta ban pyntip. U ong kumno, u ong ba u hap siew shi katta kumno? Em, em, kum ong ba hap siew, tang ba long ka jingïalam ka jong u Wanshai ka long ba u ïalam ïa kine ki seng bhalang ban check hangtei. Te na ka liang ka jong ngi long ngi buh ka jingkylli ruh ïa u, mano ba la ai bor halor kata ka jing mo, ka jingcheck ka jong u ïa kita ki kali ban kit syiar, mano ba la ai bor ïa u. Te na ka liang ka jong ngi kan ym don kano kano ka jingkynnoh ha ba ïadei bad ki seng bhalang. Hynrei ka jingpynshai ka long ha kaba u hi u la pynshai mo. Long ha ba ïadei bad kane, kaba u Wanshai Kharsyngdi u la pynshai ha ka media ba u leit ryngkat bad kine ki seng bhalang. Kane ka RBYF, ka CORP, ka HITO mo, ba kin ïaleit ban ïadon lang bad u hangtei hapoh Byrnihat ban check. Ki synran. Oh, ki synran. Te ngi buh ka jingkylli ruh ïa u kein ba mano ba la ai bor ïa u ba u lah ban leh ïa kita. Te long na ka liang ka jong ngi ngim don kano kano kata ka jingkynthoh lane kata ka jingkynnoh ha ba ïadei bad ki seng bhalang. Ani ka jingkheiñ ka jong ngi kaba mynta hi ngim pat lah ban ngan ai bad sa kylli kata. Namar ba ka jingsend ïa pisa ka long beit ha ki mobile ne. Ban shu transfer na wei sha wei. Long ka ïa kano snem kane ka jinglum pisa kane ka jingsiaw? Ha ka jingïoh jingtip kaba ngi hi ngi tip. Ar snem ei. Ar snem, ar snem tam. Lai ka la ïaid ka por tam. Utu u briew um dei na pok ka association jong ngi. Em, na kane ka association ka jong ngi mynta em, um dei. Hynrei u don mynshuwa kawei jong ka association kaba ka Meghalaya Poultry Supplier Retailer Association ka jong u. U don bad kum u president. Te na ka liang ka jong ngi hi ruh ngim shym la ithuh ïa u kum uta u president. Te bad ka jingpynlyngngoh ka jong ngi bad ka jingtip ka jong ngi hi ka long ba ngim don jingithuh ïa u. Te bad mynta ngi la form na kane ka association ka jong ngi, ka Meghalaya Poultry Supplier bad Meat Retailer Association ka jong ngi. Te mynta ngi la form thymmai kane bad baroh ngi kam ba ngi don lang kane. Bad kumjuh ruh ki member ki jong ngi ba na kylleng ka Ri Khasi ka Jaiñtia ngi ïa don lang. Ïa kane ka jingpeit ngot ka jong ngi ha ba ïadei bad ka jinglong jingman jong ka khaïi syiar hangne ha Meghalaya. Bad ngin ym ailad ïa kino kino ki kynhun ne ki briew ki ban khanglad ïa ka khaïi ka pateng ka jong ngi mo ha kane ka Meghalaya. Namar ngi i ba ka ïew mynta ka hiar shisha bad ka pynlyngngoh ruh ïa ngi ha kum kane ka por kaba ngi mad shibun ki jingeh ha ka jinghiar jong ka ïew. Ngi ïakynduh skum ïa kine ki jingshah pynwit ki jong ngi ha ki lynti ki syngkien kiba ngi trei ka kam. Te ka long kaba pynsngewtynnat ïa ngi kum ki nongkhaïi mo. Te na ka liang ka jong ngi ngi shu kyrpad ba na ka liang ka sorkar kan shim khia halor kane ka jingdawa ka jong ngi mo. Ka hok ïa kaba ngi ïoh lyngba ka jingtohkit jong ka sorkar halor kine ki mat kiba ngi la pynsngew.